bait narikir ngai nangapi pet ya pingam klet daleleru kuble shibo ni pi ki pat ba chesian pat chekni ka program ka jongi na komenta shakalasha lingbao shalomil ukurwa ka ter menta kani ka studio ka jongi aga jinge keren ka bangi bedeng habi dei pat kimat ki paper ki bakta ya ka imlang salang komjuru ka jingtmu kumno ban pen bahabat ya ka imlang salang lingba ki bubun ki rukom erbingin yad nadu ne kino ilam sengsan pertai lane kino ilam ki bran kinyam per but hakani ka kinti ka bamenta ni don but pi ban pinios mo pi ka jinge kren but way na ki nong rai bala pau nam ho ka ni time de kasi jaitia ho ka jala ka jongi par bolong ru unong pen mi jing rai ta long rangba master wajri ubala don benta ki jing rai ki ba kendo sur pat kumjo ki kintien jong ki sur jing rai ki be dei kumno ya ka jing ye ya la ka jong kari bat kumjuru ka jingta ya ka ni ka ri khasi ke jong i lingba ki kintien ki ba master rai but bobon sien nga so tho i kakta e ki bobon balang haba ki snap i ni ki jing rai to ngin snap na ni ka jing ekran lingba iba master wajri ka e ka ba idon ban om habe dei but kini ki jing rai ka ba lar rai to ka jingkli ka bangan bo ka pani kong epi ba master wajri lingba ka ni ka program ka jong kalong karni tli ki jing rai ka ba pilar rai la pan ye tho ingi kando na ki jingrai ka ba ta ba pi habai dei pa kani kari ka ba ni long try kum kita ki nong song song po ka jala ka kum ni kong ya ben pa ko jing songo ya shilong mil dei ba yuria bala khot subhai nga wan den mantabat phi ni ka program ki jing ya thir khandiat ni karan khandiat ke gi be dei ha ka imnang salang te ketiat ek to jingkali ki jong phi ki ba phi kali mo ke ki jirwai ki ba ka ba ngastanat e ka ba kta ba nga te ga ngai phi te bi ka wen ki jirwai ba ngastanat e ban rai ka ba ngai kala kta kalong ka ba pen khi ba ki ba bon ki balang kata ka dei kori ba yen kori bayet kedi ki jiroi bangas not even roi nare por kana ni jiroi la tholi barana khar kongor te apa ila bai sha enge ban roi ni jiroi nga kamen lo kata kan te ngai scam ka kalong ga jing pen kalong ga jing pen ki men sim kalong lo or ga jing pen do men sim pen dit pen rio ki babon balang khamtam ki pa jongka ne ka break new track jongi ki ka pelong i pin bar ho nong thau ni ki jing rai ba nong rai ni kong di ba na ka kongor bala class disla pate ki ka pelong i pi ban rai se sien ba ni ki jing rai ba kharta ka ba ka no ka pi dang don ban rai ni ki jing rai ni kong ya ka de ha ki po ga jilong khna jonga mo ki snam apa jeto ek ni restu kisnam kitu ki prapo lai prapo sa ha kitu kisnam kadang-kadang di school kisi penmi kini ki comic book jo ki kasi penmi ki draw ki dur jeto khana ta ki dur ki algat ki dur ko mangi pule ki dur ko boy jingi macam ni te ko chup ki por ki penmi ki kasi ki por mi comic books yang tikadar ko ka jeto khana to ki to ba ito I nong to ngala ka teng uriuslor bo ma pendam ata ka jeto khana ispang to uriuslor bo pendam ka ispang mon bo tingi ni dang rek tingi start ban puli mo te ka shon mai ki jimu perkhat musna bang stang ku kena dang red tengah puli ke tu ngap kumnu bumni man bo ka chinyal ti ka jung te kumnu ba kiwan ki pareng sedang men omok sedang ketika itu ketema kat saupra
kumno ngelam sipai go through itu kan kalau kata apa yang kawan kata kaji kata ni kari bekerja ni kumno buman bud ha bakado long don bor show tu por tirat singla syakem di usah maroy khlau tek maroy tumla ele show tekal akhir Jakarta ju skabormet kanu peni kemki tayo exaggerate tayo brief dia tu nong tho ek tu ba wong man bot ken wong ba ni ngaru an salet nyo na kani kari bi jangan ta itai shen ni tai jingmot inga te jarang kha ta kasnam lu ibaranai pemi tu kan the best on chicken siar tengah yo soi kan ni gajurwai ko ri be yen yang kwa haban roi te tu pon am trai ki kap da de gajurwai ka balong hadu kata ka ban you kan ki bro por barana kam stress fight gajurwai aku jing sok nang ta kita kiwe gajurwai te ngapa ngasion hai ka tu gajurwai ka le ngak connect with ya ka tu jatu khana tu ka kon tengah kwa haban roi te kisnam ki ya te de house nam arhajar shpo bagani ka school jung isnom ni kadap san posnam okay te ini yedan lang tu mo kum should mention no ktet iba bha assembly ta ini ba ji lingdo nang ta ngidan bantah tu ka lumanai jung tu ka lumanai past people tengi angon permi ka album chura tengi te barana ro idi kena school tu senamane tengi phali pan kan ni temi ipat im ko arwa jom ni to tong lai jura tengi shem ni tu yai tiki ko jura ang ko su jura hang ta kan sio ban roi te nga papai berkhat ba la ka jung arwa tu jura ta i bubun ki bre halo ba kla na sai great a huge impact yaki bre kan ka hado mantaro sai ka ngai kadang dang bun ki bre ka basam ya tu jura Kashnam katham kala ijabo nadu kilum kiwa jinpodam la jajabaro jindumya pakilas tangka ta ki kentien you ka ba ka penkata bai ki prio ka ba kata baru di kong ye piro ki like na thai kan jrong ka jingroi kam de you ba du katan de long la man ong pat ki kentien you pat na preng na kitu ki jing tho jong tu ka jingroi ka bla kata ba ka bakta yang tu jroi ni ka dik ke bakta ban pat long ka ma po ngir coach the ham tang yet coach god di ngai la yeng mo ke mo ka ri le jong ka jing tanat miss pha nga po ngwa ang da long very emotion jong I tried everything in that song por barwai te ka kiran ki jroi ba shon phamo man ngi ye ka rin rai ka wei ba pan pai ba pan yu ka dei hi ka ro ba ong tang shudan ba tap tingkan ni sho bi te ni sho bi ni klat e ka ri jong le jong te ka ta ka ba pen pangai ka man sim jong ba le ken long ha bakado ni pen lab ha bakado kai ka pelong ya kari jungi ka long hadu kat ni ha ka ching su tho jangan ka wei ka dei ka ta ti ta ilain tang shudan ba pen tap tengka ni sho bi ni klat e kari hang ta kan ka ni lab ka long hadu kat ni ka kari ka jungi kuribat yang kuri ulang shua amana do arja chipo ter mo chua kata asam mo boy ni chua ndinga iba como pieto ba kata ka jing ngap ka jum ki brio ni ko jing ba kala long ba kilata penchas kor sha ndre pat lanangi nu jor pat ka e ka ba ki ngap ka jing wa pat ka e ka jing long jing ban ka ba menta ka long khong pong to cái gốc long thay cái brio cái giống như tu cái định cái ngap cái jing roi cái ngap milen là ni tang macam pensotan hi penkan yang karwai mo ngapet kiwi jai ben reu ne penpe ka thama ne ha no ko banta penpe music kan create an impact penpe we ki thama man shamo penpe ngapa ka to movie ngapet ko pem to film the patriot ma jung Mel Gibson pe kumno kitu batam sing kitam drum ki alingkat because ka tu ka beat ka kitam ka music ka pan ki ye kitu kinong ila thama kitu sipai ken tur cha pharang we
hai ko cukup por ko music kan create dan macam ni pa kata gitu tengok hakali ko tengah amla ban tip ek ba support ju ki boreo ndrei ngari ngangit scam but hapo deep down jung ki boreo am jigi jat ban reu jung ngatip ka don hi ka jing ye ka rin ka hakawi ka bantani pen perkhat pa mo kom ka bible kong for the love money mo ka jing ye ka pisa ka mo the love is the root of all evil mo ya de ha ita ka ni bantai bangi ni telot de ka ta ka jirai mo ki ye ka ri la po ya ka tu bantai am ni shobi te ni klat baleng ngapai kong ka tu story ka ba ni pai mo to ki be tu ki sipai kasi ki be yo ki be yo de skat mo te umule am open hab tu ki seplia klet shim tu pisat te hang ta bela so tho kadon ka ji ye ka rin rai tas la poi ka tu ko benta am ni klet lo te ni klet the Max hatu pin dang yai kan tu ne mi ki bria ba ba kata ka jing sap jing roi kam de tam ban shom kan de jing bam score le ki jing roi ke de long tu jing bai pa de long tu jing bam punjam se ka te ka na kaliang ga jo pi ka chicken tu ki pai ba namar ba kani ga jing roi ban ong ta om ba kala yap na ka music industry de ka pa ni nang ma ga jingwan jong kani ga technology ni jingwan jong ga YouTube ni ba kani ga jing roi la de ban upload la south nem sans nem menchua but ki nong views nga try ki la ban long we no admin do nga try ki nong views ki nang beteng bet te ke message ka jong pil me ka kubor ka jong pi pat check nong nong bigan te kawai ka long ba nga kan tu ka ni ki nong nong ki nong sap ki nong pet ba habangis bangis sap ki jirwai ken nama ka jirwai ka aku juga por kalaban ai ki jingnang ki jingtep kalaban mo ka ko nga kan tu ki nong snap ki bikin snap ki jirwai ki batte ki jing perkhat ya ka babha habang penpe music mo penpe music penpe ngama ngam kalok ti no ndai ba penpe ka jinglong ka music ka different genre of music mo ni ka bayar mo ta ngan chu ka do ka to kan ni dian tapi di genre music pen pegi basngap ka create a character ya ubreu ka create a character ubreu basngap ekto jadi fisu tu bet ka background ka jing ka rukom ka jinglong ka jing em ka influence the music in that way kalau influence tapi sing ni basngap pisang ini heavy metal pisang pipe ka kom em zuki ka kom ya ka kom yang zuki pen ni ki siri siap ni pen ka lifestyle zuki ki em tu kom em tu be kita ka kom em ngazuki ka lifestyle ka character ka jungki kalau enda hak tu ka genre tapi sao gini basam jazz music kun pe ki long kom no ki kam long disne ki long kom no ne tong that way te khaju kan gajin chumon tangi ka jirwai jungi shibu ni ruai ki jirwai ki batei ki jumot papan bhai ki brio ki monta ko manga asap ki jirwai kum sebelum ki jiroi ki jong i jibarana tengah samp i shuat ka bikran nga em kum tang ya ta ka don ga jing ka pelong nga manganya kum tang don ga jing so kum ta tika ka music kala ban krit ya ubreu pen ho pisap te pisap kam kai na kalong kam kai ka jing em pelong kam kai ben ki jiroi tu ki pisap ha ki jiroi ben ta ngam kaduk ti no ki jiroi ki bas tanat mo ki badan ka basong nia ki bakta ki jung khat ki balong ki badong ki baki bis skam tau no rai tau ka jirwai de ka bashung nia ba ka ba kre na pa ki bro ki lista de ki jirwai ho ki bis tna nik long kam kai no te ka pen sting no ki jimot pa ki ka pelong kam kai no ki ba khoi tinga kan tu ki bro ba kin snap ki jirwai ki ba la kalong ha kanu ka genre mo ha kanu ko benta ka music din jirwai ki long shat ne ki ba slow ne ki ba long jai ne ki ba pen ki ne snap ki jirwai ki ba kinam pelong hirdor dia kata menreu sampai ki jirwai ki bantai ya ka em nang kasala Max ni lai so ye tu kubor ka jong pi ko pan kyo so na pi ha ka jingi kan do ka jong pi pat nong thau jong ni ka jing bai ko ri ba ye ki ken tien la dang ni puli nga thai kin
kilong ki ike ka ba impoi mudur na marwa ngathai la tho nadu ki por ki pemechwa ndengi I pat kaya kren hadu kini kisni ki pomenta kani ka jingroi kren ha bede ba kambe marian ni kren ha bede ba kin on elam ji ni kadon la tholut to po chung ke ngathai nge namar ba miladon jing tu ban yo yakendu ba rana tama to hakani ka jingwan jo sam ko bet shin no ikam sim ka chung I miladu no tau nong roi ko pa mam jo ko chela ka chung ke ha jing kren ka chung pi yo ni pilio chung bot ke ko pelong I ban pun pat ban tha pat ka ni ka jing roi habe dei kum ka contribution ke jing no sinyang ka chung I ya ke im lang sa lang bai ka kari hi baro tin ngathai ni juroi barana ni chuknya kan ni kalong juran lo di 80s mo early 80s 82 83 kalong perfect mo lo perfect lagi thok lupa te kalong butu jing di thok lupa jong su tha mo bang ba hawa ke sing is long nong tong no ti ngathai ibarana ro ti ki por bi tho ni juroi ngangai scam trai bai ila ilupa ke ai ka ban sajate ke ai ka ban salong ni ka pe ka jing long ka jing long ka jong ki jat ben riu jong ki priu jong ki ba ngomong ba ki de ki priu ste ngolong ki bang balong kloy ban cha carrot away bang ta tin nong wei ba kloy ban cha carrot away te ni ba kloy ban cha pan bie ni kloy ba tila thai nong tho e ni zurai ba na ila ilupa ta ki ke ba khat ta ka daw isa tho e ka ni ka zurai in pe ki jong ba bon ki ban ta ni zurai pen pe la ka liang ka civic sense jong ki si pe ki jong ka jing japo ka jing ing ki lum ta la pe la ilupa khat ka por ka golfing habang iker kniat mo practical ni pe golfing ni pe ki por ang golfing ng por jangar ni tanat por pen pe mata ka di jurwa la akhir lupa lot pen pe ki jing jabo ki ki wa ba pulu mun chwa hadu pulu pat poi tu situ ban poi spo wa indo tang hadu pulu am ani ki nong sajan ni dang ni te ban sajan ki bro dang nong stu ki dang ni ro ki dang daya kardu om ni stu sha jan pulus ni dang sajan ka jing khot ka jing suba ten pe mata like kala jalong lo te kan ni jua kalong tong prophetic like ilupa ki ba sai banana kai like ilupa ki jing long ki ba you takada sakoi pat mangine krana bede koi pa ka jing roi ngat thai ka di limba ka kan hon ke jong pi perlo ke jong pi kita ka koi ke jing roi ka di ka banga just ngap pi ka di nala rempai pe la pila ban ye thoru kai ka jingmot ka ba ka jingmot tan rai jong ne ka jing roi ya ka tu jroi na rempai sukan ne mo ta ngam khamdan cho hi bat ki la katukan nila alas nem ya beda juroi na riwe ni nong du mata ban ni thau lang tu juroi tam mi kentien te beda kentien na thoi mangai tu kentien music tu ngel kin maka kon hon ni ba tu power thai thoi ban mang sikan ni ga beda ki direct su khan nga tho ketu juroi ke narpe ke keren ni ke ban keren ni ya ni ki nalarpe mo ngin sedang shwana ai nalarpe nomor ba ting hatu ki pon pe ilas kinorwai kasing las dang kalas dang hiating la khame bot khame be thang chi ki ki bana shabar mo buan tien dai bangi tho juroi yo ba mongin ni bon ki ni long rich and culture long rich hakatam kaput baleng im stang ban promote chwai kini ki tam tam rai la jong ki jurwai tam rai la jong tang sap bot tan nang ing sa bot ik jong ki wei ho ni buro mi ki wei tamba imbe ban tan nang ken ni di ban stang shon la jong ta dan dik kintien mo ke ngidan kaspa ngidan kerhai ni ban stang shon aram pe ge ta jurwai kung wei ni kinong roi du nu pismo sarong pat na ba phio roi ni jing roi idri ki balong jing roi ki ba krsiu khia e ki ba ki jongi ki no shong shong ki jongi kadon sakoi ki jing roi bom ti ba ye i pai nei la thao da ba pol din do te adu ka no ki ni ki jing roi ki pen snow like ki ai pi ka lat
kon long no kung utaw nong pensawa pa ya kasur jong ka jingdon kam bang i tei ban i ala ka jong kari takan gur kom lu tu ke jirwa iri pai me ke dei naga thiar naga album ti ka na thoi do non pan mi da ke siu jing dab arfus nam nai ru prate kanu ba kalong ba su show man sim ro kalong ba snow su comment na kata ta bagi khat bandan banta te ding kong asong ni jirwa ri bi pai me ba ngi na studio jong i barfel ai bar bari ro dan lang to apong asong ni jirwa te ngapa perkhar be ba polling do be la ban tho jroi ha ki por long athai de ki por ki ba ngate be ba polling di nong we ni nong tho poetry ba tho ki poetry ni ka dai ban tho ki jroi te bong le soni kong ni gari pai maria soni kong te ba pen kente te nga kan te ko nga ai khublei ba por ngai ba nang ai peteng thôi ha ka jing pon kam chu kum mo mi khman tong ringa mi ti bin kam concentrate bai kan ni ka bantan mo bli lai ka sap ko ka pang man thoi ki jing roi ti kan ko long bas tanat ru banta mo kan ngai ka long sa jing kan ma bang yo bandan banta ha ban roi kan ni ka jing roi di bai mai ngai apa pi roi to ka jing roi ka ba pi yo i natai teng ni si ong no tong la dang ni grand ru ni teng la dang ni khmat ni yo i ka ta ka jing ring dor ka jom ka o pi roi ki ni jing roi kum ru pi ju ring dor pa te ki ken tien jom ki jing apa pi roi ka dai ba roi ba i tho no sedang ma habang apet dari ngamla khlem jaw man ba dei da la ki ti ya ka ni pelong marau te ti kan no thai ba polik poi dang trai ki kam sing bhalang i sha kan in la yang ki chat la i ki bai trai ko kam bi yai ka bi de ki issue jong jai ban reu ma pe i sha kan no ka pang ka ban sia ma thai ta ka plong i ban tho express teng ha ka jirwa ni no rwa ngim la te ban nong tho jirwa ngim la ban express ai nga ha ka no ni express ki jirwa te su thu bang i rwa nga ngashim ha bang i rwa ki jirwa ba thai ba pol mi im rwa ni shim bang mangi bai ma thoi tu jirwai te ka parwai tu ka shim hadu kalong hadu ka ta ba pan ta ngi ba ka do sa kan ba bang pet ya ka ri ba jan ni shim ko ba ke ba feeling ba ka jing so ki emotion ki jing mus khari ba pol ba tho ngi ru shim lang ta ka palong ki jirwai ba kan mangin kan ka ta te kalong that to build an emotion of the song kan pen chong kya te ba pi roi ki ni ki jing roi to la re ki ni ka ri ba ye pai mai ba ki ti ki jing roi ki pa ong ba thau di pa ranaro te ngai ni kong hi phin pulish wai ka lyrics ko jong ki tin tien jong te adu ka no ka bampor na ngai ka emotions ka dan ta ka jing snow ka jong ka po ko men sim ka jong pi adu ka no ka bampor bakan yan be ti khnang ba ala wan pemi ka ki bri ki ngap kanom dan kanom ko jing tuna dia ba hi abangi create a song te bing have a studio record te we take a song te ki bagai de tu juroi we barafel bagai be bari te pangi roi te ngi roi each line ni pe tu juroi te people ka bang sia hap tu na ka roi biang mo feel I show ka mo feel ka jing snow ka na do na po roi show pen mi don hadong dai yo e kata ka jing kata am ka te parang ka feel ka sami shabang snow bangir snow shay ka jiro ki kentien kata ka palong ka show man sim po ni shaban ki bros ka salong kum ta that's how kum nama kum kini ki jing roi pi roi hedien da pila kham sandu jilong rita dai ni perkat pat ki ba jing roi ka la tho ki ta jing tho po ka jing roi ki bala da ja ka don nem ka jing yama po ka men sim ka jong pi ku butong nong roi bolong nong song jong ni ka chala ba pi i ki bala tho ki bala wanja ado kini ki sim ado menta ado ka don nem ka jing ta pi ku nong roi ka don fi te ka pang men sim habang ipet long ka kum karta ka jing ya ka ti ka jing mo ni pe ka jing klan ka po ka jing nadong shadong the surrounding ka jing long bri ne ka sinsyar khadan ne ha kanu bentan pun kiwan ki jing kala ki ba phem ya ha
kapang ngaman siam kapat abi pisap segini jiro lele te pidang kta shu te kadang long pang ngaman siam syong balai kalong ni Kashnam katham kala ijabo nado kilum kiwa jin jajabaro jin dunia pakilas tangka. The only thing bala ban bring back lalet ba bumta kitang kejurwa ka pelong ni pi tanga thai mo phir ko jo pinsam kanu ko jurwa pinsam ni jurwa ka pikin mau ita ka jurwa pikin mau i me ni the same thing the song kalong to ka im lang sa lang lu kacing kelaling ba kejurwa pi pisam am pisu tu de hal pisam ka pang ban siam na pi pe ya ka jing no ka ma pem ya hap ko pi sem ka surrounding jong pi lain ka riba ye ipai me ko riba ye jonga ke ba ki jingrai ke ba sho ba ya ka jinge de ke jong phi ba kari katu ko jirai ba i tho iba loren marmnyang ro to por blalet katu jirai ro di ba hiding ba rwani kong katu ba hiding ye tho ngai ba iba hijlong khna jong iba ba hiding di norway artist tu podang di already ba loren yang ang pen tho mangai ba hiding di da tho khlang kapang kat ngu ji tho ji ba hiding yang ba loren i tho kapang nam tai ba hiding min roi teng supen te be kata tie katu jirai por blalet ro di ka we ni ki jirai ke ba pen pet ba kumno ablik ke pelong ngam kwa ban roi tu jirai pelong ba comparison between the old and the past and the present but kumno kaslong ko por hang na ki comments begitu apa social media po YouTube pe kumno ki break yang ani de pe ki image jo to jurai to ki footage yang ani ka ayom ksiar mo ki op ko do internet ki long chai ka pertai ko por de ben page menta ba ka long kumno ti ka to ki jurai ko pen show man sim hai nga ba ki nong sam ngai ka ta gi kwa ba yang ba kaslong you know wala ka tu ki footage ki dai black and white mo then ding so thu ai ka jing long peaceful ka jing long tang ka jing long khu ki bre ti kwa ba kinja itu benta ba shadian do mi ai ka assembly ngi pe ki ka jing apa ka tu ka hang tu ka do ying dorbar masih so khna ki thu khna ki ni ri rong ba ki ong ba pinale yang tu kumno ba ki keren kru ki tai kumno ki kar kom ya tai ki jung ki kar kom yu ki ong ka balong phla ba ki kire shampang ki kraw par khat ki breu thawa ki donor ki basta to por long itu kenjen ya ken ta plan mo por le ayom ti ayom ksiar ti wine kita ki dream ta hang ta ki jurai lo ka peloing ngalo kwa packaging khoi ki shalong ng packaging long ki breu na Sashi sin here ngada kuwa balang pat ukena ngan her biang shaki por bajngai shaki man kaheri mai Sashi sin here ngada nama ba pila penso hi ba ka pila ban dia ko pe dei ba pe long jing man ka sinjat ka da la ka long yeng da ba thwa ni stang ka tu ka ni pori nin jet economic man shari yeng da ba thwa but ba kani baro hi ngin shania ki pai pa namar ba ni don la ka jong ka jong ne ko ba pile thu ba kani ka jing ruai ka kata ipi be de ba kata ko benta kumno ngi try ni ong ba ni la pat ban wan ra biang ya kata ka por ka wala le hatu ni la nem try ban wan ra biang ta ka por wala le ne la ni ka chulong no tanga jing itu kana kita ngasih bu haki ba hangar lo ni ko ba ngin lan ken ke ba kinong kilong shwa ki man shwa kila kila mai phang kila penwandur
mo ki bakila syok kila sedang ikila hikai ngi dingin ngin pekin kan uksa ho at ngin mong bakibiang kiru dai kiran ki tamangin pe ke badai ke badai na shim nya rekat ken ke baki ki long shwa man shwa ni kila ya lam kila batin ni ngin nya rekat ken ba khnang ba ngin yo sha kan ya kal kayem nang samlang asahul dahul ya kal yang sensyar kadar ne kal kom im kal long ka pa kan ka batai namta kalaway mo jonga igam nang kasalang ka jay rio jungi tinga ngi skam ngabu hangi we piwe ba kumnungin siya mi katakan ngimla manong ka bamantar ko bas don ka babaharo dai ka bakom sang ngipet kum nga cek ulit ay the past mangi layal ti ka jing im ngi sutho ke dan hi jing bang ngi sutho na jong ba mo ki ong ol ka ba ka tin pareng ka siong hi all is goal ka tai jing siya tin ikwang ting imla ban accept the fact ba kan ebli ka kala ting yo kala ka bahar ting yang ikaw bakal nong tun dai dakat nang ipin kala to ewan ka jing ba tingin pet kan ke benta ka badai bagi ni kinong yalam pibrem jungi yalam menginya lengkat bat ki ka bam dai ngim ka badai pada kini ba benta kadang ka jeng trailang ka ka jing ka bahar to kai ka jing angnor ka jong pi ba number of la dapat right ki por ki la kinuman phasho tika eka jing angnor ka jong pi ba eka jing yo I ka jong pi pat na ka jing yo I ka jong pi eka jing long jing man ha ka sinchar khada ka bamta POE ayu but la da idon kam bandan ka jing kala kai ka jing angnor ka jong pi na try ka wei ka ba nga masyaallah angwa ke ka ba kibre ke ban perkhat ba manta kalong ba ki tiet ekonomi khman kya perkhat ba kimne ban syutra rumah kan sampai ke pisar ke wei hi ka kampun sin hisin pila kham pej bai ka pisam ka penjot pek kon ki tine manum no pesdang na yeng na semro ai ki kon pisam hi spoil lagi same thing hero haga emlang asalang siming lang ngop than ka pisa ka penjot pe banta pe banta ka jinglong chuman na kanu bantaro pisa ka dai ko is rule of all evil ting ini ban perkhat even haka sensyar khadaro man ngi di ban suthu ek ta kan ba or ai bakani kan yo shongkhli lo jing perkhat ngin klet I kata baro perkhat ai ka bang perkhat ki long den ngi bang ngin ai lat to ai ba kan long ka ba khoi ka ba suba bang le kan kum jo ko shu kan ni ka jing jin ki nong mi khmat ne what ngin nim dei ban ngop ha ka ta ka ban ta kan ngin ai hop ngin le hop ngin bangin pet kan long kum no kan lang jing ai lat kan long dang ai lat chai ka ta ngin pet kan long kum no klem ko pisah to dalam kam hi ban ki beri kan ai pisai nga bangan tablet kaslom tam tin dei ngali da kamen sing perkhat ngap syong nia kan ka bahadian perkhat la mi ki bahadian kan ba max ka don skoi ka jing rai ka ba pilar rai de ka brang shupin mi hi dang aki hi kindial por ko bano ka ba masini ka kerteng ka jong ka jing rai bang kam kai kerteng jong ka jing rai akwa ban yo ya ka jingmot jong ni ka jing rai ka don yu cylinder ka ba pelong pi pan ro like hapor ba pi ken odi ba kam kai nhà thọ cái jurai này số cầm cài ông ba cầm đi cái jurai cầm cái jurai cái bờ sầm chính một baกันลองกำกายกับพังร้ายเกียงกันยา cầm cái long nghi khasi hiện đại ngó khi ông ngó khasi hiện đại dù brio bớt thóc khi ông cầm cái udah cái thì vật phân cầm cái vật phân cầm cái bởi vì cần cái nó hay yang asam kan mau dan ibu bahiang cungi mama cungi mesyayang lah tahu tu udah kaya yang tay udah kom kaya udah kaya tay kira hendai gilong ta sepila abad ke ketien pikiran
kemot pidi pendapat pidi benle tek ke bak kan ka ketien mangi khasi hendai ngem don gijing tho gijing tar ngem don ge te ka ketien bangi keran mo kemot sing labat ngelabat Buram larang senja Headshot naik aja Kien batok mensyukur Jutanya gila Dan saya dan nyoko Buktikan dendor Ilrisan sangkanya Kubalat sobernya kema ko ko ka jotuk han shpang utirot sing mo apor budan apo Oki kem ki mo ban kem gini spai parang yun po lum dingay mo Deus kat kung kajing songo jang ta kajet research yung ba tau urang ba spai jing parang de lo de hari English ta mo ban kem itu rat sing Tiu terus sing ong lala pikular ban kita gijing kular kan ong menle kum tam dia dengan kanan kajing ta bakin hata kajing negotiation jang ki dalam mas masuk jelia tak ada mulu akawat jelia kata dengan sang ai ban naiti longan sabi na ni nakarem tu tahu hari English tahu jelia kata ya kata mulu tu mari wong tem itu kata la kala pen long khasi hinda hadu kata de ushania ka ketien sim langit ban le ban smai do kata dai kini gi banabar pat ki influence kum tu kan ki kem shat top dengi khasi ni bat the same thing yang hang edum ta ka tu jura ka kan kam ka ki runda ka dan tien ki bong ba tien tiang la pen shong spai mo ngim la pen shong spai no ki tien ki tiang pen shong spai ngai ban bat abang ni keran ni le sin bang la karing la khlei ngi di ban bat ni ban ni bangin chupen pen yute pen kam kai ki ki bang la krek ni la khlei la karan ti kata jura ka tho ya ka jura atu shoban ban permi kini ka jingwa ka jing ekran ka don ka jing ekran ani ka jing ekran opinion relate atu nong thau ngani ra kam kai tengah thoi mong kai kita i zruai makni kam kai long through my experience in life tengah yan ting i ki long ilang salang long gibre ngai pe ka thok skor la bon than ka bon than ka chok skor kadok ti hakan ko mantap li ha ki jaket rai jaket ta ne phin le hi ngasam ne phin le hakan ko manta nabe gibreong tu ki thap boleh kan kita boleh film kalau kam kai no kan kam kai kan kadang relate pun men shabat sin pila akran ke tin pila akran ban kam pila akran lang ba ka hok yang sin pila top ke lang urip kai pila ong shaw urip kai kam das kita keren kita long kita syam kai ke tin pikir ni ban ban de manta ngapai kam long kan long kam kai men shabat pikir long manta ngai ke long kam kai ke bo khai that's why kalau kadon em ka ba phi poiru ban tho pat ye ni ga jingrai ka jong phi ban tho ru pat ha be de pat asin shar ka khadar ka dei umde tanga po sarkar lani yun ri harin ka ru pat ha ki dor bar snong lani ha ki balang ter ki kadon em ka jing khata lu fi ni ka karan lo de baro khai pen pe ha ki all from all baro kiliang pe ka ha ka pen pe kini benta pe ke sar khararu pi lap ni wan ki ha ki liang ki pen pe kini ki dan ki nong mikmat ki bawan ki ba clay ki tien ki ba tiang ki ba bang ndrai la kamya angkat ka tien ba kam cha ei kam tu la long kam kai be tu ti pen pe ha ki jak trai jak kata ni pen pe ki dorbaru lahir ka kom ni menca khasin kenau pareng menca por ki yengi ki pareng gi ang hana ba ki yengi ki dorbar ba ngi atai ba ki dorbar ki long so very impressed ki pareng ki tanat di tumya tai jungi khasi dai balai kan ni pelong ngim nya dekat kulong back to por blalet balai kan ngim nya kum kitu kum ki long shwa man shwa jungi ba kanong rem ikan jing syabat bangirai sangin pelong in pentre kamru ke bangirai in pelong kam kai kita shilan arlain nar tu ka nakani ka jingrai ka ba phila tho i ma pi kam kai
ke ba pikwa pan snow supaya ba la dap shila ban shu ringsor la ni la dap shila ban shu ka jing kan ma ho jong pi ka ba de ban ba ke de ban po pat ban shan ya ka ban long no kum kata ka nongrim ke jong ki ka ya ke yen ka kom pre kam ke jong ki ba ngai da ka jing ai bor ka jong pi ni ra lu ban pen so ni jing ba pa ka YouTube channel ke jong ki cable TV channel ke jong si roi ras dang noi bang ne mo khus lai le ko men sim lawai ai kan wan hok kam la ban bi sha jing shi sha ka jang ba khus lai le ko men sim lawai ai kan wan hok kam la ban bi sha jing shi sha ka jang ka mot ka thoi ka jing em jing ki bore te wei pi wei long im ba khat soi ni no khus lai le ngam ta jong tu lai le ta khus lai le ko men sim khus lai ko men sim jang khat tang le di ke la ka ma ya wan ka lawai ngam ta jong no Slightly gonna seem Lawe I can one Hokam laban bishar Jishi shaka jai lawai ai kan wan hok malah kam bisa te adian no bede nei buri mata manu rong ni pakhat ngai marus ni beli kam don chu ka em lang ka sa lang kuslai li bling kuslai chu ki wei mar ka hok kam don chu te hok kam la ban bisa jing si shai ni kene ke jing sham da la changai lo te ta ka da ka along kam kai lo te mun ka da te ya marui that is the ka jing long jing ki buri mata kai kai wa pelong ai kiru kadan kadau hi long nga bang long ta beli bang absan ya asu beli kalau ada bo tham ta ba max ta ka atu ngala ba dong na kalian ko jonga makan long kum ka kubor iki pa pa no show stong jing kam tam kan dikri ka si chan cha jing bawa dah kani ke election ka ban wan ngim de ban pelong kam kai ka vote ka jong mangin tap ya ka vote ka jongi bangin jet economic khamat ka jongi pat ngim de ru pan ong ba nim tang kam ban khuslai na ban ta ki wai inte bangin khuslai lang ru ta ban ta ki wai na ba ka pateng ka ban wan kan long ka ba bha ka ba khoj na ka ba kham tam be ta ban ta ki kun ki jongi ti ba lui ki bam da ngala ban pen wan na ka kur kom kalau te ngai ngin sa pen rai kan ni ka jing rai da ka jing ai jing bet ka jong i ba max na ka pa di ki pa ba bakin ngap ya kan ni ka jing rai but pila ru ban lei chaka YouTube ka jong i ba max ka ba i ai ka teng max sa wajri pin snap i ni ki jing rai ka ba i la rai ba ke ba la don beta ban thau de ki ba bon got ki ni jing rai de ki don ke ba i la thau i ta le di ba ru ban pen mi hi ru da la di hi har ka ka jing kerchan ni pa ba par jor te menta ka jing kali ka ba khatu pat ka don ka jing rai ka ba pil rai da tien nong wei harin kat ru bat ki par lo ke jong pi ka ta pi ai kar teng the dreams aku ban bo pin snow shingi hab ke ga jing mut ka jong pi abai de e ka jing mut jong ni ka jing the dreams ha tu video the dreams pin pe ka pin i ka tu wei ka kung story wei ka brio bo mi nang tu mo ka ha ka jing post new jong ka i ka ni ki ba itnal kan kan spang environment kan jing internet kemarin kan ke jupor ke jing long grid ki brio greedy ke jing lalat spa ka penjat yang kemarin kan ni nanta ka pen i ka ya ki ya karilet tu ya ka jing kapal ka jing pollute ke jing mo jumur khajing ki brio ka kata ajro te ko brio pa ka por ka tiam ko i kita ki ba khate por na kami na ka chaka ka bitna por ka ya karung na ka ni ba ka na ka wi ka chaka it's like a paradise mo tu ka ya kadang i ki brio ka pe ki i ki jing kala ka ilot ti ka qualify no kan this is why bang I wish I could kan sipang ni ka haba ka kan sipang ni ka nong ba bang iem kan kanong ba Shillong bang iem ngila kangangas ka iem ngakan ni pangkali ka Shillong bang iem ni snat iba shisin ki ong ba ka Scotland of the East tin rai menta kala kamlong shu menta ti da ti ni bang if I could turn back time sin da ngala ban phai biang shadien nga na menta jong phi na kwa khan ban phai biang na la ban pen kala pen wan dor yang kan ni kan ban i biang ka to ka chinglong ba that's ka just ka ka jimut dia ba khadu ben ka kini ki ruai bang ruai nei ki tholot
cak mentai cak emlang kasalang ketulut iki bide entah ka jadi menriu jong ihi Pak Max kadang ni ke jimut ke jong usulong bil kurwa ka tiar bo kwa ipi bandar na ni studio dan ngata ki pajba ki bapet ngata ki habas dang ni ke jing kren ki ngo peli lakhot yo Pak Max tar wajri la bon ong bak chen bek pinja jing kren entertainment la mai de ki jing wa de ka don ke jingmut cylinder ka jong ka jingmut hi ka long ba phi don kam ban yo sngo nong ruai jong ini jing ruai nomor kiton ki nong thau ini jing ruai ki bom chum dal don chu ni sla par thai dei ni kwa ro ban sngo tho pa habo nong ruai du kat no ka shon ye ka men siem ga jong u but ni ju i bun sien ba kini ki pajba ki perlok perjor ki jong ki ruai kini ki jing ruai ndre habo kot pat kalong khongpong ge wa ki le dei na kini ka daw ba max ni kwa ye phi ban don na kini ka studio ka jong i ban ngai cái cái ba cái là snow linh ba cái jing pen snow cái jing pi jing pen shai jing pi ba ide ba kini cái jing ruai a thai kan kata ki kham ta me ru ha ba ide pat kani cái jing long jing man ha ka politics ko man ta bang i ba ha kini sans nem ki bla le ki por ki bla le ki bri ki kran ki wot ha ba ide ta ka jing bom don chu ta san shar ka ba khoi ka jing bom yo shu ta ki noi lam ha po ka jila ka jong i kham tam na po ri khasi jan ta jong i ngai ta ki snap ini ki jing ruai kumbak laong bak ta ipi kung nong ruai ngagen kan ta iki kung kinong snap ro ke show bangin pun kot ikni program Pak Max kumu nong ruai Argentine la pidan ban ong abunta ke imlang sa lang ga jongi na mar bakini ki jing ruai kum pidang shong hi pidan kan ke jing ruai the dreams ke jing pos new ban yo i byang ke khasi jantia kan long kum kalong por na chuan Argentine kum khu bor ka jong pi si pai ba ki program ga jongi cái bang ko ban ong ni kalong bang amda te ta banang ban batai ban pen i ndai ngai ha jing so chunga ngalong ba pick me the dream ro ka keren chipang ka shilong ka keren chipang ka jing internet jong shilong kala jar hoi ngim la ban ong ba ka barem ka balale nyo ka bahas da ndai ngai scan ki jing pen ke jing internet ki ba kani ke surrounding ka bau blay no bo nong thau la ai ngin nyokor ngin halo hai ju ka pangin pen ba ngin nyokor ngin pen ba ro ye ke balader ngin pen ba shu ye ki para shu no ai bangin dan ki jimut berkhat ki bukhot ki ba ira bantai ki nang salam khamtam ki long ding berkhat ki long din jong ise cái begini watang mentaro begini kena be mentagem ini tu kena ini sepang ke silong sak yang pitu kena terus kam yang sino film ngai si yang mau ikon jangan le yang I don't believe yang ngai kita gofling ni school hang tu po school tahu school hang tu hajan yang I don't ngamit long ni oh masyarakat ni is like paradise now yang ngai kita ngit khat no kita dek ai ke banginang dan jera ya ai lal banginang penek pensa banginang penwandor ngin pen bahasyo kan te sakwe nga kamonong ikinong ruai ro inong tho ruai mo kini khna ta thau ki ruai ke ba manta ple i pen yo thau ki ruai ba oh pis not bagi burki nong snap ki nong pet ki ba shu chong shit kimta kanu ki tu ruai kin ne si snem sposi atayo ki hit after that laklat dem how is ruai ke ba ilong dien ye fine kin pertu pe ko ngai ba loren mar ban yang i ba han prana na basket roll simli ki jong i ho ki du ginong ruai ki brem ye ki tho i poetry bi tho jong sa ka ngi ba ki tu am pelong ngi bangin ngin tep ye ki baro ja ai ba kiru kin sandor ye ki ba menta kenang ba ki bahadin habot kin pertu ye pi kin dasa jeng kin mau pi ikinong ruai kinong tho je ruai Kublai bon Pak Max nakaliang usulong mil kurwa ka tiar ni kitbok yang pi pinang yo kamet ko kai kia badru limba ka jingdon jo kamet ko kai kia sang la ban ro ashibun kli jing ruai pa la dau but midway ro blay nang ashu pi ka jing shempang ka jing stan ban nang thau bun kli jing ruai ki man long kum ki jingbam na banta ke pateng ke manwan ke jing bangin sngap adu yo kat bangidang irmang ni sela perthai dengan ngai pajba
ya ka khubor ka bai ba mak si pen snow si pi kan long chi sha ka jingmen toy na ka manta jong pi ba ko bang ai ka teng na ka manta si kala shai ba kini ki jing ekran ni kamde ka bang ekran tang na manta kani ka manta de ka de na ka manta kala shai ka banwan nam ta kini ki patang ki jong ki banwan sai sien ngin nang beteng kum kini ki jing ekran na mar kin long ki jing ekran ki pantai ya kem lang sa lang ke jong yi tengah ngai ko mangi le ekran kan long tang ka man long ta ka jing bam score ka jong phi hindai kan long pa ka jing bam ka ba phi pintai ru ya la ka jong ka jing em but ha ka jing long ka jong phi kum unong song stong ya kan ikat ka si chantia ka bri hinyo trap pa ye ka jong yi kuble shibon ngin sai kindo pat ha ko ikapor. The autonomous state of Meghalaya was granted to the Khasi and Garo peoples. Lawe aikal wan hokam laban bishar jeshi shaka jgai in kyang dapan shom spai herta mer ngai undan kam trekem la salare ka shom sa Ule dan bor, udah kento ya jingi jauh.